Kaponat Gospel Media Ministries, ka ministry ka beladap mentala khatsan snem. Da ka men sim ka jing kemen, da ka men sim ka jing songo yo blai. Ngiyok ben pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu, khat nyau, khat pra. Khat riu, khat nyau, khat pra September arajar arpuar. Barakani ka jeseng Pini shibon ki bo blay le ngi la dwai bangi ngai ngi ni i ka kamba ka jong blay ka baning kong e ka long bangi ngai ngi ni i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu bakin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka ministry henry kam tam e ya ka bagi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ka ba crown tam kam da day ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangin yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta mapi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing seng bagani ke jeseng pembangong epi kan long ha ka singi thok ding si sa jan singi ulai ha ka singi thok ding kan tang ka wei ke jeseng kata dega for jan mit san chiteng nang ta ha ka si sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jong ki kna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jo ki kna ka kit zo praise shi posteng men step kan long ke jeseng nang ta hagapor RBJ kan sadan sakaway ke jeseng bar hagapor janmiet ru kan don sakaway pat ke jeseng hagapor sansteng bar hagasngi ublay ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibajisteng bar hagapor sansteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip kan kre lupai ka download ke jongpi but tang bamau pi marway pinwan khat lang i yeng ka sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba jangai khat lang i ki bakin wan lang i shekene ke jenseng ad nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka dok ki bapang ke sitom ki badon ke jing shate shakom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jenseng mangi kmilanti na maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru bakrau ublay badan bor ublay ubala abaro deheng tanginget magani ke jing seng kan wan ra ya ke jing kemen hagani kan nongba pamaga babel ke thu haba ki apostol ki let banyalap ya ke gospel ki bapang ki yo khia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat maga babel ke thu bakaladon ke jing kemen hagani kan nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki mensim kan heal ya ki mensim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ke jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ke jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blay un le akan ka nongba la finget ai ngu lupa na ru menta ngi dwai bang inget sngau ba ban bu ya ka jing kan mau ya ka jing pen tip fila ban share fila ban pen tip ru shaki wei pat ki parlok ki jong phi pa pinyawan ru ka sngi da ka men sim jo ka jing dwai blay un ku bi blay shibon ki kmil ti ban i fi ha ka sngi blay un ku fi amen ngaran ka jing kli ha ka sngi ki menta Bagata kalong hato fila kren em ya ke jingwan ke jong trai. Fila kren em ya ke jingwan ke jong trai. Bon sin ki priu ki nget bu trai ula janwan rei ke basnosi kalong babon kim shim la pen kre ya ke jingwan ke jong ki tip bu ula janwan rei lengai ki dang yo thia khlem pen kre ya ke ta ke jingwan ke jong u. Padu jisu ai ya ke ne ka parshi ha ka ktien ke jong blai ya ka bangi laban syam ha ka ne ka por na Matthews kan long ba arbusan ka ne ka khat ka baning kong terter ha ka bau jisu ai ka ne ka parshi jong shi pongut kita ki thai sati Baka Bible ka ang anda gumta ki hima ki beneng kan long kum ki si pongut ki thei soti
ki bahaba ki la shim ki sharak jong ki la mi no ya ka ban le tan yong nong le kurim haba ong ki thei so ti ka ba mot hi ki breu ki ba khoi perki kita ki ba khoi na la ban ong fi ka ne ka singi ki de kita ken ki bala nget how Jesus Christ kinu no ki breu ki bala nget how Jesus Christ la sat ki da ka snam ka jong trai la sat ki da ka snam ka jong trai bat kum ta na ka ta ka jing jaklia ka jong ki na ka ta ka tingit jong ka perthai na ka ta ki baro ki ba man shwa ka la do no akmi ki jalong ki breu ki ba thmai ki lio diang ki jinglong thmai ki lio diang ki ka ta ka jinglong sati ka jong ki pagani ka kren ya ki kristan solon sar ki bala pediang yau jisu kum unong pen em jong ki pada bakila pediang ki along shisha kita ki ba khoi kum kita ki thai sati shi phongot utrai ai hang ni ya ka ni ka jingkhen shi phongot ki thai sati kamot ki bala yo sat da ka snam ka jong trai ki bre ki bala nget au Jesus Christ bat ki ba let's say ki ba let jeseng ki ba kit ya ka kam balang ki ba pendap i program balang ki ba let chene shatai ki ba ya lap ki gospel bat ki ba le shibon ki ke ru haga jigem ga jong ki ban pen sngo bha yo blai le ne ban le i ka kam ga jong blai shi phongot ki thei sati ba ka babel ki thu ang ne ba ki la shim ya ki sharak jong ki ka bomot ki thei sotir ki shim ya ka sharak kai ki sharak ga de ktin ga jong blai ka bomot ki ni ki de ki kristan ki ba shim ya ka ktin ga jong blai ki ba pediang ya ka ktin ga jong blai ka bomot ki ba tip ya ka ktin ga jong blai ki pediang ya ka ktin ki don ka sharak ka babel ka ong ka ta ka sam shi spa khat khandai shi spa san ka ong ka ktin jome ka long ka sharak haki chat jonga ka jing sha ha ka lenti ki jonga ka mo ka ktin ka jong blai ka de ka sharak ki pediang ni ka sharak ki don ni ka sharak ka mo ki kristan ki pediang ni ka sharak ki long kita ki thai soti ki badon ni ka sharak jong ki ka babel ki thu ang ni bo jisu wan ra pa dang ni ka khot ka ba ar ong san ngut ti ki long ki ba start ba san ngut ki long ki ba bie are kum no ta shpomot ki thei soti tang ba nagata ki shpomot u jisu phya marsteng san ki ba bie ba san ki ba start san ki ba bie ba san ki ba start ki ba jang ne kita ki ba bie ba ki la shim ki sharak jong ki kim shim la shim ru ya ki pniang lembat ki kai kata ka jingya pher ka dei tang kata ka wei ba ki ba bie ki la shim ya ka sharak bre ki klem shim ya ka pniang lembat ki don tang ya ka sharak bre kim shim la shim ru ya ka pniang lembat ki hang ni ka por ka kwa ban kran ya ka ni ka benta kai kata ka pniang pada bang kran ya ka ni ka benta nget kan wan ra ka jing sung thu ya phi ya ka jing pnya pher bau jisu wan ra ka ni ka jing pnya pher hap deng kita ki sangut ki bestat sangut ki babit sangut ki bestat ki dei ki badan ni gom pniang sangut ki babit ki dei kita ki bam don ni kom pniang hoi ki don ni ka syarak tang ba kim don ya ka pniang markai ka bajah ni ka babel ke thu haba utano le kurem ula pentut ki la ya samthia baro ba ki la yo thia ka bumot haba utrai uslam banwan kini ki la yo thia ka mot ki la yap no ki la khlat no na ka perthai ki la yo thia hau trai ki la yo thia hau trai ki la yo thia ki la samthia ba ki la yo thia ong ge tin ge jomblei henrei menshting sinya kala long ge jimperta hakmi uwan onole kurem to mi bat le tan ya u ka bumot hakata ka por kawan ka jimperta ba ka babel ke thu haba utrai unwan rengkat bat ka jing risa ka jong to angel rang ba ya ka ba unput ya ka turai ka jong u ba kita ki bi othia utrai ken mi pat ka babel ke thu ang ni ba anda haba kanwan ka jing rong no kin yo snow ya ka ta ka jing sawa ba ka babel ka ong hang ni anda gumta kita ki theisuti baro ki la yang la shna ki sharak joki bat ki ba biet ro ki la ong ti basta to a hengi ko pniang jong phi na ba ki sharak jongi kin salib hendra kita ki basta ki le thu ba ki ong ba yo bangin dap yangi bat ya phi to ki le ken shagi ba di bat da thiet ya la di ki la kendit nang ta ke ba jang ta ki basta ki la long ready ko pniang ki la don kata ki sharak ki don ba ki pen me ya kata ka ding jong ki hanta namar hau ke syarak la dam dan kompeniang pen me umnoi gading tadeng ta gading ka me namar ba kadon ke syarak kal bagi ni ke babiet ke don tangi ke syarak klem kompeniang tikin pen me gum no hangta bagi ong ai ke liang ingi
Ri kita ki ong pe chening in aya phi la dien nginom dap ya phi ru finom dap te ka bha ba phi phin thiet ya kita ke pniang kan ni ka kren ya ka jing shisha bangim la man pan keliang yu trai bangim la man pan keliang yu man sim ba khoi na no ba ka babel ke thu ang ni ba kini ba bi ki persang man pan keliang ri ba start kim ai ba ka ta ka de jing sha ni ka sngi man ta kwa ban ong ye fi hoi phi la pediang le siu jisu fi pediang ye ktien ke jong play fi nget ya ka bible fi nget ki baro tang ba la da phim don pat ya ko pniang ka ba kren yu man sim ba khoi la da phim yo pediang ya ka ni ko pniang ke jing per slack ke jong play ke jim ke jong phi ya ke jing per slack ke jong man sim ba khoi la da phim yo pediang ya ka bor ke jong man sim ba khoi la da fi la long ke stan ri la da fi dang ya ha ka do ka ba mot hi utrai ong fi de gi ba bie bon ki kristan gi ngat utrai de gi dang ya ha ka do lada pidang ya ha ka do utrai ong pidang de gi ba bie ba utrai wa ga ktien ga jo wan ra si sai ga ni ga banta ga bangi smo shir khai la dang perkhat wala ngi pule ga shithish ki nong ruom ga ni ga nong ga ba pra ga khot ga ba khandai ga ong ni henrei ma phi phim long ha ka do an rei hau men sim la da umen sim u blei u shong sa ha po jong phi re la da no don umen sim u kris u ta ken long u jong u ka babel ka ong no henrei phi phim long ha ka do henrei hau men sim la da umen sim u blei u shong sa ha po jong phi ken re la da no don yo umen sim u kris utaken long ujong ulada pila long kristan makna da pila nget ye ka bible real da film dan yo men sim jong kris happy ka bamot i pim padai jong u kris tadai ta ka sngi ka bakhat do ha kata ka jing bi shar shibun kini ong kata ka sngi atrai u jisu ong omboro ong nga atrai won yo rung ha ka hima ka jong blai re tang kita gi bale e ka mon ka jong blai kata kesini kan orang hatung gemshim la lap ya kerteng ke jume hatung gemshim la pen kia hatung gemshim la be agi ksut ha kerteng ke jume jisu ong ngam julai itu efi ngam julai itu efi kilet na pi ki batrai bamman kamut gini ki trai hi ki shakri oblai ki lap ki be ksut nrei kem dan ya umen sim bakho jong oblai tadai tau trai ong ngam itu efi ese ha kata kesini jong ke jingwan ke jong trai ya ka ba pinyo snow ye jing put ye ka turoi ye jong trai balada phile yo thia no pi persang man khe nang ta lada phim dan ne ka pniang ka jong men sim ba khoi ka man toi phin dan tangi ka tien ne la phim dan yo men sim ba khoi jong blai pin sa sha e no ba ka babel ke thu engi ba onda ha ba la wan utan no ikurem kita ki ba start ki la rung sha ka ta ka jing khang bat la khang no ya ka ta ka jing khang ong ka tien ka jong blai but hading kata tikile wanru kita ki thei sati ki om ku kanrat to play ngi ule thu ula ong shisha nga ong api ngam i thu ya pi namar kata to sharai na ba phim tip lemne ya ga sngi lemne ga por ha ka ba uwan u khon u breu ta ding ta to ai ba fin long ready fin long ki bla kre namar ngim tip ha ka no pa ga sngi ba utrai un wan ka babal ka ong namar kata to sharai to shakri to im kat kum ka ktien ka jong blai da umen sim ba khoi jong blai tadeng ta ladang im ha ka do finom la ban i thu hiru yu trai la fidang im ha kata ka ba kenja niam nga kwa ban ong fi finom i thu yau jisu finom yo pediang hiru yau jisu ka jing im ka jong phi kata ka de jing kli yanga ka de jing kli ya phi ka de jing kli ya baro hatung le pediang am yo men sim ba khoi tadeng ta nga kwa ban ai men sim mi fi ka ni ka sngi ka pamanta tolong fi ki ba sharai tolong fi ki ba duai tolong fi ki ba ko ngo yu trai bu tran ai fi yo men sim ba kho ya ka jing em ka jong fi a fi dan nang ka tien ri fim pediang ik tien fim ngai ik tien fim le ka kum ka tien ka jong blai trai ong nam ai men sim ba kho ya fi mar ngi long ki saki ni ki ei baro ong ki apostle bo blai ai men sim ba kho ha ki ta ki ba ko ngo ya u kamola da pi pan yo men sim ba kho ru la fla ko ngo yu trai pin yo diang ta de ka tau jisu pan to an sai kham tam la da pi pan yo men sim ba kho yu trai ong an ai hau tau ba pan yo men sim kho ngan pule ka ne ka por no lucas kan long ba khat we ka khat ba khat lai ko ne namar ka ta la da pi long bom man pi tip ya ka ban ai gi jing ai ba bha gi kon jong pi ka ba kan no tam ba ukpa jong fi u ba beneng un ai yo men sim ba kho ha kita ki ba pan na u la da ukpa ba man u ai ya ga ei ba ki kon ki pan na u ka no tam ukpa ba beneng un ai
ya kita ki bapan yu man sim ba khoi na u da ding ta u pau na ai la dangi pa yu man sim ba khoi un ai no ha kita ki ba ko ngo orang ngai ki apostol ro ki la ko ngo ya tien ka jong jisu ong ap tan da fio diang i ka bor ki ap ki klam patch ni satai ki ap pada baki ki la ap shisha ki ko ngo ya tien ka jong try da ding ta ki op diang yu man sim ba khoi ya ka sngi pentecost ba ka da yang i ro bangin up how try wait upon the Lord ngin ko ngo ya ka tien ka jong blai ban nga ngai phi op diang yu man sim ba khoi bi fila ban sharai bi fila ban im ban sharai la ka jong ka jing im ban sharai mo ala da fide ki nong sharai fin sharai ki lang brat ki jong phi bala da fide ukpa fin sharai la ka jong ka jing im ba ka tanga ba ka ying ka sam ba fida dei shi shau tong nong sharai ba sharai ka kum ka tien ka jong blai dau man sim ba khoi ba nga ngai la dau try wan nga ngai fin yo rong sha ka hima ka jong blai ma fidan om tangi ka tien ka jong blai de ta fidan tangi ka sharak mereka syarak ka badan bar ko empniang bahwa ka dan ko empniang ka syarak kala ban me badeng tangi la ban long ka ka ching shai jong ka perthai jisu ong long jing shai ong kwa phir phin long jing shai jong perthai ka jing shai ka nom la ban shai lamda ka dan ka syarak bar ko empniang ba ngai la da ka dan ka syarak bar ko empniang hang ta kan ka dan ka ding ka jong blai atau ai ba phin long kita ki ba plo da ka ding ka jong men sem ba khot to ai fnong kita ki breu ken ki badap shi sha da ka bor ge jong trai ba ka dono jong fi ka nang yer hem da ka ding ge jong trai ba ka dono jong fi ka nang plo ban shakri u blai hau man sim ba ha ga ching shi sha da ding tau trai kwa kita ki ba mani u kin mani ha ka man sim ba ha ga ching shi sha da ka bor ge jong man sim ba ha ka ba shi sha ba ding tau kwa wat ya ka ba kum kita ban shakri ya u tadeng tai kwa no ifi ke ne gesngi wanom hun tang ba phila long kristan wanom hun tang ba phila dan ke ne ka bible re to ko ngo ene ka tien ka jong blai pa to im ka kum ka ne ka tien ka jong blai pa tang ngai u trai ha ba phila im ka kum ka tien fi pa man sim ko ai ba ngai ba ka jing im jo fi kan long ka jing im ka ba dap da ka ding ba da ka jing plo ka jong man sim ha po jong fi ngai trai nang ka khu fi ngin saya syampat ngin dwai ka ne ka poram ta don apreng jo fi shibon ka ne ka sngi pim pa di op diang yo man sim ko ya ka jing im ka jong fi pi along kristan ki snam do ka po jo ka kmi fi long kristan re pim pat smu tho ya la de ka ne ka por la fi la don nem pat don ne yo man sim ko ha ka download ka jong fi kwa ba no fi ka ne sngi la da fi kwa ban pdiang yo man sim ko pdiang yo jisu ka ne ka sngi pdiang ya ka tien ka jong blai ba mde da ka ta to long pi ken ki ba ko ngo ya ka tien ka jong blai jisu ong ka ta wai ka differentiation wai ka ta ka jing punya pera pedang bastat ba bi wong uta bu yo snow ya ka tien jong a baru bale ya ki antarai u ku mu bre u bastat bola te ka yeng halor mo siang re uta bu bi yo snow ya ka tien ba ule kum bam bana ule matlab bot umle hero ita ka tien de hang ta la jisu am utai ka yeng halor u siap pa jisu am ta u bre u de bo bi de ta la fil yo snow ka tien ka jong blai ak no ka kum ka tien jong blai pen ko ngu na wanom pen ka lan than ya ka tien ka jong blai pediang ka tien jong blai kum ba ka long para vi pediang ka tien ka jong blai kum ba ka long tadeng ta jisu nyo fi kum kita ki bastat ki badan ya ka pniang ki badan yo man sim ba khoi ini doa ka ni ka por ko ta hallelujah ha ga ni ka por tra nga doa nam tan ki khon ki jamai don shi bo na ga ni ka sngi ki bampat yo yo man sim ba khoi mangara doa nga da kar khu ya phi ba phin long ki breu ki ba ko ngo ya ka tien ka jong blai fi la yo snow ka tien pdiang ya ka tien bo try kwa if fin em ka kum ka tien ba fin em ka kum ka man ka jong blai lemda kum ta try ong anom I tho if ya ka ta ka sngi mga duai ko try no ni ka sngi man ai bor ni ki khon ha ba ki la snow ya ka tien ki de ki nong le ai ka tien begin ko ngo ya ka tien try begin penrit ka de ka kum ka tien ba ba ka tien ni kan ya lam ya ka jing em ka jong phi na do man ta ka sngi em dei sho ba phin ya lam I dal di de ka tien ka jong blai kan ya lam ya phi ba da ba phi la ko ngo ha ka tien ka jong blai phi diang yo man sim ko u belong ka ding ka jong blai ba ka donot jong phi kan ai plo ka donot jong phi kan ai hem de ka ding ka jong blai ba ka jing em ka jong phi kan long kin ka jing shai ya ka perthai ba ka de ka tabu try ong fi ka ski tu sharai kan tu sharai ba tu sharai phim tip lam ne ka ka sngi lam ne ka ka por ha ba wan u khon bring tip la no try wan re la fi sharai na tip tiknai ka ne ka wai ba phin yo like em phin yo rung ha ka ta jing khang ya ka ba on play na ka ta jong phi ban rung sha ka ta ka jing khawai shong kurem ka jong khon lang brat jong blai ada doai ngar kar khu ya fi ka ne ka sngi
long ready long bela create long kiba start kiba kongo kiba dap do men sim jong blai hakar tenga jong jisu but try gini kiba pat yo pediang ro try snow ha try nya kerpat eme ai bor ki ko try bakin yo pediang bakin ko ngo ya ka tien ke jomen en kong hata yo jisu nga dwai nga kar khu fi we pui baro amen but amen le so ka tien ke jong blai wanam hun tang blai snow itu abin pediang ye ka tien fin em ka mun ka tien fin yo pediang sha yo men sim ko fin yo ka ding ke jong blai ya ka ba fi la ban long ke jing sha na ban ta ka ni ka partai blai ka khu fi ngin sa ye shabat ka blai shibon amen Kaponat Gospel Media Ministries ka ministry ka bladap mentala khat san snem da ka men sim ka jing kemen da ka men sim ka jing songo yo blai ngi yo ban pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta hang the po madan puro nado ka khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar baragani ki jeseng pini shibon ki bo bleun le ngi ladwai bangi ngai ngi niu i ka kamba ka jong blai ka baning kong e ka long bangi ngai ngi ni shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu bakin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhe ka jing dap san snem jong ka dai ka ministry henry kam tam e ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da dai e ka ta ka jing pen khia ya ka do henry ka dai ka jing pen khia iki men sim bangin da dwai ngi da angnot ru bangin yo i ya ka jing tong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta mapi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing seng bagani ke jeseng pembangong epi kan long ha ka singi tho ding si sa jan singi blai ha ka singi tho ding kan nantang ko ke jeseng kata de ka por jan mit san chiteng nang ta ha ka si sa jan kan don lightly ke jeseng step ka jeseng posteng kan don ke jeseng jong ki kna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jo ki kna ga kit zo praise shi posteng men step kan long ke jeseng nang ta hagapor RBJ kan sadan sakaway ke jeseng bar hagapor janmiet ru kan don sakaway pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublay ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sansteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip kan kre lupai ka download ke jongpi bat om tang bamau pi marway pinwan khat lang i yeng ka sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba jangai khat lang i ki bakin wan lang i shekene ke jeseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke shitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jeseng mangi kmilanti maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru makrau ublay badan bor ublay ubala baro deheng tanginget makani ke jing seng kan wan ra ya ke jing kemen hagani kan nongba ko maka babel ki thu haba ki apostol ki lek ban yalap ya ke gospel ki ba pang ki yo kia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat maka babel ki thu bakaladon ke jing kemen hagani kan nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ke jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ke jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le kan ka nongba la finget ai ngu lupa na menta ngi dwai bang inget snow ba ban bu ya kan ke jing kan mau ya kan ke jing ban tip fila ban share fila ban tip ru shaki wai pat ki parlok ke jong phi ba pinyawan ru ka ke sngi da ka man sim ke jing dwai blai ker kui bi blai shibon ki kmil ti ban i fi ha ke te sngi blai nan ker kui fi amen